Hapdeng shiteng senya jong kamit. Mi uba ban syai mar banyang. Harangkat lang ki team members jong kakenhun Awaken India Movement. Meghalaya State Unit. Daka balait ban Ayman Sim yakino hika school. Langba ki badan hapo kashatri jong ka Federation of All School Teachers of Meghalaya. Ban let syong samit. Hakmat jong ka kardop rung ban mi jong ka Meghalaya Secretariat. Kabadan hajan IGP Shillong. Kakenhon AIM Meghalaya, habayo iya kani kebenta, kadab da kajing sngau artatin, habayo iya korkom sensyar pajba, jong kani ka sorkar MDA, hapreng kajing alam jong Konrad Sangma, kum Chief Minister. Daka bawan ra ya kajing kular, klem da pentrekam, na kebenta kino hikai bapli. Kabala penlang ya ki shisendon, ban mi syakmat, hakaban snok tilang, daka badawa kat kum kahok bat kacing shisha, kaba ki day ban yo hala kecong kabenta kum ki ad hoc teachers. Jong Awaken India Movement, kabalong ka movement, jong ka India, ka national movement, kabadiru ka state unit kabran ni Pok Jala Meghalaya, anabang I ya ka Federation of Teachers mo, kabadi ka FASTM kumbang no, kani ka teachers ka Federation of All School Teachers of Meghalaya. Ya ke ga bangi I ya ka jing dawa ka jongki kalong bagi dawa hi na ka mata ka hok ba ka jing shisha ya ka ba ki dei ban yo kat kum ka jengem ka bagi em ha ka ni ka juk ka bamenta mong no namar balai nadu ki sngi ki basdang ya ka bangi pet baro hi kum ki no hi kai ki bayeng ha ka ni ka lenti ka bamenta ki yang hi ban dawa hi kat kum kata ka ka ba na kalyang jong ka article 21 jong ka fundamental rights of the Indian Constitution ka the right to protection of life and personal liberty of the teachers. Temanta hangi ro ki wan kum kino hikai menta. Mentala ka sarkar ka ong ban bu ikino hikai. Ba kino hikai kin ha ban ai ka jing hikai ka bapurai ki. Lada kino hikai kim tre ban hikai la sai kai ka lawai jogi kena school jungi. But chano kin poi. Lada ngini kren menta ya ka rights of the citizen menta. The fundamental right of the Indian citizen mentana do ka article 19 hadu ka article 21 22 30 ka de ten lupa. We have the right to speak, we have the right to approach, we have the right to demand, because why? We are all the Indian citizens who live accordingly as per the democratic country. Ngi em ha ka ri senchar paj ba, ngi em ha ka ri ya ka ba ka senchar hi na ka menta ka hok ba jing shisha. Lada mangi menta ngi ong bahang ni kum kinong hikai ki badon hang ni menta nakaliang jongi ro kim ka Awaken India Movement kabalong ka national movement jogari India ngi habi ban ai ki jingkersan nama balai ka jingkersan hi kalong ba kum kinong hikai ki bayeng ki yeng halor ka hok ba ki jing shisha ban dawa ya ka ba nadu ka sngi ka basdang ro ngi de ban I ya ka ba nakaliang jong sarkar jala jongi ro lembau chief minister ngi de ban I bo kren ba hadin ki lightly ki cabinet ban hab ban kren ban syemi karai ndre menta ka ai bang yak ndo bagi no hikai mentang ni ki omba lightly ki cabinet de ban ya ndre pala ban le ye den rei ka ai ka ban nakaliang jong ka Awaken India Movement ka haban ong ni ka por bangin nom la ban pediang da lele ru am ban ong ba ka sarkar kan haban syem rai hadu lightly ki cabinet balai om la ban syem rai tang ka ki cabinet ro sai ka sarkar ka ni ki jong no menta hato ka sarkar kan disu ka peniat di ki political parties kani ka sarkar kan disu ka sarkar nakamata jong pajba ban sencharu yo pajba nakamata ka jing lai lo jong pajba kadi ka sarkar ka basenchar nakamata ka jing mentoi simet ka jong no hero bar ka ai ka ba nakaliang jong ka AIM ka haban kren ni ka por ka long ba ngi hab ban yang ringkat lang bat ka ni ka FASTM ka Federation of All Teachers Association ka lang ni ka por ka badiro nakamata ba ki yang hi ban dawai ka hok bar ka ai hi ka bangi ong ni ka por ba kum ka sarkar lada ka sotu ba ka sarkar ka shim na ka banta ban senchar ya ka ri ka balai loi ban senchar ka jalala ka BM ha kalor ka jinglai loi ka sarkar hi ka ni ban penbiang ya ka ai ka baki don kam bat on dei ban ong bagi nong hikai kin chong sak ni po surok tang na ka daw baki dawa ya ka ai ka jing don kam joki ngi I bagi no hikai ki dawa ban kenti ka salary ki joki na orbre da ki no hikai kin ha ban em sa ha ka ai ka ba kumenta ka lilei kumbang I ha ka ni ka jok ka bamtang em bangi I ro teng la dangi phai khmat si kita ki jingkiu dor joki mar ki mata kalong sebab palat teng la dangi ni kren ro matai ki jhor ki jhap ro khoi ka ki dor sebab palat mata la dangi ni I lelei kum yu kajar
yu kajor mtau bang ithit le se ngithit ha kajor prapot tengka chi spat tengka chi kilo shiteng na preng ukajor ng haban berat no bat shiteng na ukajor ng haban bam bar ngithit pura pa dito kajor den rei ka ei ka berkhoi ka bagi nohi kai him ta ki dawa hang ni ki dawa hi hal ka hok ban kentiu hi ya ka salary ki jong hin kinong hi kai balada ka nakalyang jok sarkar kamla ban sengap te kamut nakalyang jong ngiro kum ka kenhun ka baai ki jingkersan ya ka fastom hero Inyai bandar dekat lang ban sendan lem bat ke ai ke bangi haban kran ni ka poro ka ai ke ban nakaliang jong kino hikai ki haban yang hi halor kata ka hok bagi jing sisa ki haban yang hiro kat kum ka rights jong kino hikai kat kum ka hok jong kino hikai om don meno ro balaban pentut namar hang ni ka article 21A ka debong lupa in the constitution of India to provide free and compulsory education of all children in the age group of 6 to 14 years ka article 21A jong ka constitution jogari India kala deb ong lupa baki nong hikai kin haban ai ya ka jing hikai ka balong lai loi ka jing hikai ka bakhoi ka jing hikai ka babyang na kamta ki khna school ki belaj ben pule nadu kata gerta ka ba nrus nem ter hadu gerta ka ba khat saus nem kom kita ki ad hoc teachers lani kita ki teachers ki bawan happening ku ki SSA bat ki we TKA kaban nakaliang jong ka Awaken India movement kan haban penpau sa sarkar kan haban demand na ka sarkar umtan ka por ko sarkar sngap ya ka ba nakaliang jong kinahikai ki dawa ngiro nakaliang jong ka Awaken India movement Meghalaya State Unit kabalong ro ka national movement jong ka India ni ka por ngi penpau sa ka sarkar jala lingba u education minister lingba u chief minister lingba ka sarkar jala hi brokoi wanam ong hiro ba pisong ha katek shuki kom kita ki breo ki basanchar tang yeladi le ya ka ying ka sem la jong han rei pisong ha shuki ni borom ya ka shuki ki jong pi wanam song tang ta yeladi nama ka shuki ki jong upaj ba ka kerteng ka jong pi ki shimet ka jong pi pendak kam ya hok pentrek kam ya hok base kat kom ka Indian constitution as per the fundamental rights of the citizens of India hakni ka por lada ka sarkar ka sngap lada ka sarkar ka pandam kata kamut ka sarkar kadang dehi ka sarkar ka basanchar ya ka ri sanchar paj ba hi lada ka sarkar kam sngap shu ini ka benta kamu ka sarkar ka tham sanchar shu ya ka ri sanchar paj ba kala sanchar no ya ka ying la jong ka sanchar no ya ka la ka jong ka jing em jong ki hamala ka sngi bagi em lada sngo thu badang sanchar lo kata ka democratic country ai bagino hikai ro kin yeng halo ka democratic country baka sarkar kan sngap ike bagino hikai gidawa namara da ka sarkar kam sngap ike ta kamut long len e nakaliang jong ka Awaken the movement ka panpaw ite kintin baka dei ike berkhoi ka baka yeng hani ka por sngap sarkar pendan kami ka hok jong kino hikai hakani klip mat ka baka yeng menta publish bon